Ka jinglong pynkhreh jong u nongmane kam dei tang kaba ïadei bad kaei kaei kaba shapoh jong ka dohnud. Hynrei ka don ka bynta kaba ïadei bad kaei kaei kaba shabar ruh kumjuh. Wat ju ong ba ka don, oh, dei tang ka dohnud kaba donkam, ka jingmane kaba shabar ruh ka donkam. Ka jinglong ba shabar ruh ka donkam. Ka jingmane, la ka jutang kaba rim ne ka jutang kaba thymmai, ka donkam kane ka kynthup ïa kaba shapoh. Ka jingpynkhreh kaba shapoh, kaba long ka dohnud, kaba long ka jingmut jingpyrkhat. Ka kynthup ruh ïa kaba shabar, kane ka met ka phad jong nga jong phi. Shibun nga la kren shaphang jong kane, ha kaba ïadei bad ka jingpynkhreh ïa ka jinglong kaba shabar, nga shah ban kren tang ïa kawei kaba ngi ju ïohi bha. Nga ïoh ïa ka jinghikai kaba pynkhreh ïa ka jinghikai ba wat ha ka rukom riam rukom beit jong nga jong phi ngi dei ban long kiba la pynkhreh bha. Oi, ngam shym la ïohi phi lehse ba phi khlem pynkhreh bha. Don na pdeng jong phi lehse kiba la riam ha jingïaseng, don na pdeng jong phi kiba phong pat ïa ki jaiñ, kiba ym dei ki jaiñ, kiba khlem akor. Sngewsih shi dei ïa kata. Ki lyngdoh ki por ka snem kaba rim. Ki donkam ban da phong da ka jaiñ kaba U Blei u la pynkhreh na ka jong ki. Ne kaba U Blei u la phah ïa ki ban phong. Lada jia ki phong da kiwei pat ki jaiñ kiba U Blei um shym la phah ïa ki, la U Blei u shah ïa ki da ka jingïap. Ka ki jaiñ kiba ki phong ha kaba ïadei ka bynta kaba shabar, ka kam jong ka jingmane jong ki, la ong kam dei ban pynpaw ïa ka jingkhuid jong ki. Lada jia ka don ka jingpynpaw ïa ka jingkhuid, U Blei u shah da ka jingïap. Te ngin ïa phai hapoh Exodus ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 42 bad 43. Ka ong kumne. Kane ka dei ka jingthap ka jong U Blei ïa u Moses, ïa u shna kyrpang ïa ki jaiñ, ïa ki lyngdoh ki dei ban phong. Ki lyngdoh kiba ju trei ïa ka kam hapoh Tabernacle ne jaka kyntang jong U Blei. Ka ong kumne. Mynta ïa ki, kaba dei ki lyngdoh, ïa ki patlun linen ba tap ïa ka jinglyngkhuid jong ki. Kin khot ruh naduh ka syngkai haduh ka bong. Bad u Aaron un phong ïa ki bad ki khun shynrang jong u kin phong ïa ki haba ki leit sut hapoh ka Tabernacle ka jingïaseng, lane haba ki wan hajan ka duwan ïa kaban shakri ha kata ka jaka kyntang, ba kin ym kit bok ba ïap noh. Kane ka long ka hukum ïa u bad ïa u sipai ba hadien jong u ha la karta. Kane ka jingthoh ka ïathuh ba haba ki lyngdoh ki phong ïa ka jaiñ, ki dei ban tap ïa ka jinglyngkhuid jong ki. Ki dei ban khreh haduh katta. Lymda kumta u Trai un shah ïa ki da ka jingïap. Ka long kaba sngewsih shikatdei eh ha kaba ïadei bad kane ka jingjia jong ka rukom pynkhreh ha ka jingmane lyngba jong ka rukom phong rukom riam jong nga jong phi. Kane ka culture jong kita ki nongshakri ka la ktah jur shikatdei eh ïa ka rukom pyrkhat jong ki Khristan jong kane ka mihngi jong ngi. Haduh ba ngi ban mynta ka pyrthei kane ki peit ki ong, ki peit ki phong riam kumne, ki phong riam kumne, ngi follow lang, ngi bud lang ïa ka rukom phong riam jong ngi wat ha ka jingmane. Don kawei ka praise and worship kaba ma ngi ngi nang peit, nga kut ngi nang peit, haba ngi nang peit kaei kaba jia. Long ba ym duh shuh ïa ban peit ïa kata ka video namar balei? Namar ka jingbai ka long kaba sngewtynnat, ka jingtem ka long kaba sngewtynnat. Oh, nai compare ïa kita ki jingtbit jong ki, hynrei haba peit pat ïa ka rukom riam rukom beit jong ki haduh ba nga la sngap ïa ka, ngam peit shuh sha ka, ngam sngap shuh sha ka sur, ngam sngap shuh sha ki ktien, ngam sngap shuh ïa kata ka music, la peit pat sha kata ka rukom riam ka dang kaba kumno. Namar balei? Namar ba ka la paw, lehse kaei kaei kaba ym dei ban paw shabar. Haba phi wan sha ka jingmane, da pynkhreh bha ha kaba ïadei bad kaei kaei kaba dei shabar. Kane ka long tang ka nuksa, kawei ka nuksa. Kam kaba ïadei bad ka jingkhreh haduh shabar ka bun. Phi tip ne, haba kren shaphang jong ka jingkhreh ha kaba ïadei bad ka riam kaba u Syiem David u long nuksa uba paka eh. Nga tharai ngi kynmaw ka story kaba kren shaphang jong ka jingïap jong ki khun ba nyngkong kiba la kha, ba don shabar, mane? Katba i dang pang, ki mei u shong, u sum ïa u pei sha ka u shong tu ïa. Ha khmat jong u Trai u la ïa ka u jar. Ong ka ktien U Blei, u David u leh kumno, la leh ban sum ban slem, la phong ïa ka jaiñ syiem. Te peit na pdeng 2 Samuel 12 ka 10. U la leit kein sha ka kynta jong u Trai ban ai ban leit ban mane. U la sum la slem, bad u la leh kumno, u la phong ïa ka jaiñ syiem ruh kumjuh. U la leit sha ka kynta jong u Trai. U la pynkhleh ba la jong. Da kita ki jaiñ syiem. U leit kein sha ka jingmane na kata ka jingshim. Ha kynmaw ki por. Lehse ha ka jingkot jong ka jingpyrkhat ka jingsarong ruh kumjuh. Para ngi ki tip ha shaphang jong kane, khamtam ngi kito kiba kynduh ha ka jingïaid bad nga. Nga barabor nga ju pyrkhat kumne ki por, shong salei da phong kumno kumno ruh. Naba kaba kham donkam ka dei kaba shapoh ne ba ne wai. Ban ïa kaba shapoh. Te ka shapoh beit ha, ki ktien. Te ym tang mano mano hi ruh ba lah ïa ka kylla ïa U Blei namar ba nga sngew ba ka jingpyrkhat ba dei. Hosea. Kam shym long kumta, te ka daw, ka mama, U Blei jong ngi um peit tang ïa kaei kaei kaba shapoh. U peit u wat ïa kaba shabar. Peit ïa kaba shabar. U jong u peit tang ïa kaei kaba shapoh. Te ka jinglong kaba donkam ne kaba nyngkong kaba u nongmane donkam ban don ïa ka jinglong kata ka long ka jinglong pynkhreh na kaba shapoh.